Kaseng Riboy Tourism Environment and Developmental Forum lengbau Jerman jongene ka kanhon uba plilat tiuso haka singibar jong tayo kata haka pratarik upanail ber ar hajar ar puar kila pentip bahaka jingrakhe yak jingda ba shipos nem jongene ka kanhon on penlong ya shibun teli ki jingekop ki penlong ka jing pensa jingkan mau ya kalangkhus nem ba shipo jong kaseng na pedeng jong ki shibun teli ki thup jingekop haka te ki jinglek men kandon ru ka final jong ki jingekop thei babriu ya ka balai kerteng kum ka Miss Riboy Tourism haka bagi nok peniat kila khot batwer ya baro banwan sakhi ya kene program kaban long ru haka juga por kum ka jingnang ai mansim ya ki khun samla ki bai sim benta ki baro ki pai ba nang so jong ka Riboy bei ki jungi nakaliam juga Riboy Tourism and Environmental Development Forum ni kwa ban penpau pai ba antara sni ba kane ka forum ka jungi kan pelong ya ka jingrakhe ka jingdap spokesman jongka hau benai April ka bomot ha ka khandai tarik jong benai April hajar aqua mentah bomot hau ni benai bersawan tikum kadak ban rakhe ketika sni mengin pelai ya ka souvenir jongka forum ka jungi nadu mestep ngin pelong soy ka program kata kalong ka marathon race ka bangin panmare yaki nong mare nang tei na po dihar batkit penkot ang tei po DTO po meraksai pada kapor kami baji pat ngin pelong ya program badrakhe ya kan jingkap spokesman hakaba invite ya ki officer ki minister bakinwan banjelek melang bat ka forum ka jungi hakaba ketika singi ngin pelai ya ka souvenir bat ki kwat ki ba don kam jong ka forum ban penpau pai ba sa ka perthei bat ru bangin ai ki award nakaliang juga forum ke jungi ya kisnong kiba khoitam ke don po ga district ke jungi bat kumjuru bangin ai ki kenja mementos ya ki itu ki belong ki try jong ki research ki beri private hantam kiba pelong ya ki resort ha ki jaka ki jongki ki don po ka district ke jungi khnang ba kata ka jing ai jungi ga long ba ngin ai mesim ya ki namata ka jing bo ka jongki khnang ba ki laban kring ya sibun ki tourist ki banwan ha ki apo ka district ke jungi bat hakapor janmian hakapor saubaji ka from kan pelong ru ya ka final jong katuka Miss Riboy Tourism kadika first edition final ka bangila dep banle audition naduk snem boladep ante po sajer nongpo ban mantah handai trekin pelong ka final bangin pet menu balong ibejo balong banyo e kanam ko Miss Riboy Tourism kata kalong ka ban nakalian jong ka forum ni kwa ban pendapat ba maka handai trek jong April min pendep ya ka jinglek men ka jungi ya ka jingdap spokesman bat kumjuru ban pelong ya ka final jong ka Miss Riboy Tourism bat nakale ka jungi ni khot ni wer ya ki pai ba nong shong ki badan ko ka district ka jungi bat ki bamdan ko ka district ka jungi ban nasabar ka district ru kalong ni khot ni wer ya ki ba pinwan ban ya lek men lem bat ni ha ka te ka program ka ban ngin rakhe ka jingdap spokesman bat kumjuru ba pinyawan ban ya sakhilang ha ka te ka Miss Riboy Tourism ban pet menu balong ki nong jok khnang ban yo ban ai men sim yiki khon jok ka dong Riboy lu jungi khnang ba ki la ban ya sekui pat ki platform ki balong sabar jok ka district tai ki kentin na kaleng jungi i khot ni wer ni ki baro pinai ke jikershan nang ta jungi khubli sibul